Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong bathymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Kumba ju long man la u snem ban bha ka kamai kajih ha Ïewduh, bad ruh ban bha ka synshar ka khadar, ka Raid Mylliem ha ka 21 tarik u Naiwieng 2023, ka la pynlong ïa ka lehniam Ïewduh ha Khlieh Ïewduh. Ïa kane ka lehniam jong ka Raid Mylliem la sdang da ka duwai ka phirat ha u Nongbuh Nongthaw ban bha ka kamai kajih jong ki nongshong ïew ha Ïewduh, kaba dei kawei na ki kad khaïi kaba heh tam hapoh kane ka jylla, ïa kaba la ju tip ruh kum ka pliang ja ka ri Khasi. Hadien ba la pyndep ïa ka duwai ka phirat, la ot shuwa ïa u Syiar Ryngkuh ban lehniam bad la pynbud pat sa da kaba pom ïa ki artylli ki blang shynrang ban bit ban biang ki khun ki hajar jong ka Raid bad kumjuh ruh jong ka Hima Mylliem hi baroh kawei. Ha kane ka lehniam la pom lai tylli ki blang, artylli ki syiar bad uwei u sniang da ka jingsakhi lang jong u Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ryngkat ki myntri bad ki bakhraw jong ka Hima. Hadien ba la dep ka lehniam na Khlieh Ïewduh jong ka Raid Mylliem, la pynbud pat sa ka jingpom ïa ka blang kynthei bad ka kñia ka khriam ha Basa Tympew da ka jingsakhi lang ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem. Ïa kane ka lehniam jong ka Raid Mylliem la pynïaid da u Lyngdoh jong ka Raid ryngkat bad u Lyngskor Lyngba, u Myntri Sohtun jong ka Hima Mylliem, lem bad u Kharkongor uba shim ïa ka bynta ban ot ïa ki syiar bad ïa ki blang. Ba phin da sngap pyndiang, phin da sngew pyndiang ïa ki kyntien ki jubab kiba ngi kyrpad kyrpon ma ngi ki sangkur ha ryngkat. Ha kane ka paki ka jylliew kaba kitai ki ngi ki nyngkong ki ïa shim ïa ka phang ka bynta. Ha ryngkat une u lymboit u lymbiang uba ngi la thut ngi la wad ha kylleng jong kane ka ri Khasi Jaiñtia. Ngi la thut shalum shaneng, ngi la ïoh, ngi la wanrah. Na ka bynta ma ngin kyrkhu ngin kyrdoh, ngin burom da i neng i barit ïa phei ko la ïew ko la twa. Wat thew wat mang mo ko la ïew ko la twa ïa ki jingburom jong ki sangkur khatwei kur jong ka Raid Mylliem. U jew u thoh ma ngi la jew thoh ryngkat ka Umkhriw Jingpa, Umkhuid Umsuba. Na ka mynsiem kali, ka mynsiem khriw, ka mynsiem rupa. La duh kane kaba nga la pyntip, nga la pynsngew, nga la. Hi lait ym don ka thngan ka jingit haba ym lait haba ym wan. Ha ryngkat sangkur, ha ryngkat khatwei kur. Kum la nguh, kum la diam, ngi kong na kur na khraw. Da sngew da sngap ma phi ka payaw padwa. Ban biang ban bit keiñ, khun ka hajar, ban ïoh ka shait ka nang, ban ki kat ki sdang, ban nang biang nang bit ha kam ka jam, ban nang weng nang khyndat ma phi, ïa u leh bor tham bor, ïa u tam put tam sang, uba ïuh uba tham, khamtam ïa ka Raid ka Hima jong ngi u sangkur khatwei kur. Kaba ngi peit, kaba ngi khmih na ngi. Nam se wa nam pa, ki kur Kharkongor. Ka pyndan ki khet, ïa u leh bor tham bor, ïa u tam put tam sang, ïa ka bih ka ban. Ba ngin biang ngin bit ngin ïoh ka shait ka nang, ha ryngkat khun ka hajar, ka hajar nguh. Ko Mei Longrad. Ko Suidni. Ko pa Shillong, ko Syiem Shillong, synran synrap ïa i ma. Ban pyndiap ïa ka niam ka rukom. Kum la hikai la bthah. Naduh ba sdang ban seng ïa ka khaïi ka pateng. Ba khnam ki nongïew ki nonghat ruh haba ki la noh ïa u synñiang u bynhei kin ïoh ka shet ka kmen kin da sngewtynnat kan sngewbhalang. Haba la biang kata ka jingdukut jong me u ryndang um ka snam ha kane ka madan. Ba kin kmen kin shet lang kin sngewtynnat lang na ka bynta ka lashai ka lashai. Bad da kin maw kin kyndit lang na ka bynta ha ki snem ki ban wan. Shuwa ba men leit mynta sum mynta sliah mynta shuwa mynta khuid ka sum khuid ka shuwa. Naduh haduh kjat mynta sum mynta sliah. Shi sngkhet shi sngkhet. Hynda pynbiang na phai pynbiang ni san kat ka long kat bang ïa sngew sngap pynbiang na pynbiang. Ko ni ba ni san. Ndai don don ka tam tu palat pat ka ket ka dan ka nang pynbiang na pynjanai ïa ka tam tu juma. Ko palat nang ket. Ynda suit ynda shoh ha ryngkat u long u men long san. Naduh ynda suit ynda shoh ban leh ban siem ban kyndit ban kynmaw. Sngew pynskap kane ba kane ka sngi kaba mynta. Phin da bud, phin da synran, phin da peit, phin da jngoh ma phei ko la ïew. Kane ka ïew ka hat kin ïoh kan pynpet ki khun ki hajar ki khun. Phin da ïoh ban pet na kane. Te kane ka lehniam jong ngi mynta ka sngi ka dei ka niam kaba kut. Dei ka niam kaba ngi sdang na Mawnarian. Te ni Mylliem Lung ïa Mawnarian, nangta ka bynta kaba ar ha Lumshillong bad kane ka bynta kaba lai, dei ka bynta kaba kut. Kane ka jinglehniam jong ngi mynta ka sngi ka long ba ngi lehniam hangne ha ïew ka long na bynta ka long specific, kaba nyngkong ka dei mynta ka ïa ka ïew ka dwar. Namar ngi hi la kumba la hikai la bthah da u Nyikong bad naduh u Nyikong mynshuwa ruh um ju ïaid palat ban sdang ïa kano ka kam khlem ka niam. Te kane ka ïew duh kane ka dei ka ïew kaba la sdang ha shibun ki bynta jong ka hima Mylliem. Te pynban katba nang ïaid ki sngi ki por kam shym la neh ïa kita ki bynta. La sdang ha ïew Mylliem Rim, ka leit ha Umlyngka, ki ong na ka leit ha Mawlai bad ha Laban. Kam shym la neh slem. Te kane ka ïew duh mynta pat kumba ka long mynta pat ki la sdang hangne da ka jingnoh synñiang ki ar tylli ki kur ïa ka khyndew kan ban shna ïa ka ïew. Na ki kur Kharkongor bad na ki kur Nongkhlaw. Te haban ba ngi Khasi ba dei to jaitbynriew ba tip briew tip Blei ngi ïa wan da ka nguh ka dem. Bad dei ha kane ka bynta jong ka ïew duh ba ngi la khot ruh ïa to Khlieh Khariong ban kiew shni mithai. La nguh la dem ba la khot ïa Khlieh Khariong ba kan roi par kane ka ïew. La khot lang ïa Khlieh Khariong ban roi ban par ka ïew ka dwar. Te dei na ka daw ngi kum la bthah da la ong da u Nyikong ngi pyndep ngi bud beit bud rynti. Lehse ka don ka bym lang ka bym tip shuh re ta ki Blei. Ki dei kan kim sngew kin mong kim thut haba ngi wan ka nguh suba ka dem suba. Kam dei ka kñia ka khriam ka dei ka ai nguh ka ai dem ïa kita ki Blei ki ban peit ïa kane ka ïew duh na ki pud ki sam. Ka bynta kaba ar ka long ban peit ïa ka synshar khadar jong ka ïit ka hima khamtam ïa jong ka hima Mylliem. U blang ba ar dei ba nyngkong ka ngi ai nguh ngi ai dem ïa u Blei uto u Blei ïew ïong u lang ïew duh ka mut ban peit ban pynbiang pynbit ïa kane ka ïew duh ban pynïar pynheh u pud u sam ban peit ïa don u leh tam u pynduh u pyndam ïa kane ka ïew. Te kita dei ki Blei kiba ngi ju ong te ka bynta ba ar ba dei ka bynta ba kham kongsan ka dei ba une u blang ïew duh em u ïeng ïa mynta ka synshar khadar jong ka hima Mylliem hi baroh kawei. Te dei na u dei ha kane ba ngi nguh ngi dem ngi pan ngi kyrpad ïa kita ki Blei ba kin ri kin sumar ïa ka synshar khadar kin pynbiang kin pynbit balei ban shong suk shong palei haba biang ka synshar khadar ngi ïa biang ngi ïa bit ma ngi ki khun ki hajar. Te ka bynta kaba lai ba dei ka lei ïew duh kaba ngin sa pyndep hangtei ba sa kwai kata dei kaba ngin sa leh hadien ba la dep mane kita dei bynta jong ka niam. Te kane ka niam la pyndep da ngi u san kur ryngkat u 11 kur. Kumba la ju la sdang la sdang ha ryngkat u syiem ryngkat u kmie ryngkat ki bakhraw ryngkat ka jingïadon lang jong phi ki khun ki hajar kan. Te na ka liang jong ngi pat da ngi don tang kane kawei ban ong ka mut ngi dap jingsngew ïa U Blei ba la don ryngkat ha kine ki sngi ki por baroh shi snem. Ngi la lait na shibun ki jingeh ki khlam ki ngoh ki jingtieng jingsmiej ma. Te ngi khmih lynti ban ne shakhmat kan heh kamai kajih ngin ïa ïar u tnum u tyndai kan phuh ka ïew kan phuh ka dwar. Kan kiew ka kamai kan kiew ka kajih. Te ngim da don ktien hi ra, khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong phi sha khnang ba ki khun ki hajar kin tip kin sngew. Ngi pynpaw ruh jingsngew ba khraw tam duh lei ki nongshong ïew shong dwar. Lym da don ma ki ngim lah ban pyndep ïa kane ka ïew. Namar balei ngi la lum ïa u synñiang u bynhei na ki nongshong ïew ki nongshong dwar. Ngim shym la pynlut na ka hima lane na ka raid, ngi pynlut na kine ki pisa da kaba ki siew ki ai ki noh ïa uto u synñiang uto u bynhei. Da ki da noh kylluid ba ngin pyndep ïa kane ka niam ka rukom. Te kum ngi i mynta u snem kumba ka long mynta ka niam ka dei ka niam kaba ïaid beit ïaid ryntih, kaba da phuh kaba da phieng ha ki dak ki shin kumba ki paw. Ngi da sngew sha U Blei u la don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. U syiar u ïeng kumta, kata u syiar prat lynti ngi ong. U syiar prat lynti dei ma u kan wanrah ïa kata ka khubor, ka shithi ka khubor. Sha kata u shu buh lad ngi leh ïa u lang ïewduh. Uto u lang ïewduh lane U Blei ïewduh. Te u kan wanrah ïa kata ka shithi ka khubor, ka jingpyntip sha u lang ïewduh, sha uto u syiem ïewduh ba peit ïa kane ka ïew ka dwar khnang ba un sngew un sngap ïa kiei ba ngi ïa pan ngi ong kan. Ki syiar ki ïeng tang tang kita. U sniang u ïeng uto u kñi, u sniang u sniang long ra ngi ong. Dei uto u kñi, u nongsneng, u nongkraw, u nongdaw, u nongri, u nongdup kan. Ïa ka long kur, ka long jait, la ka ïong long ïing, ka long sem. Khamtam eh ïa ka it ka hima kan. Kum u kñi ba un sneng ban pyni. Hangtei ngi sah sa kawei ka syiar kynthei bad kawei ka blang kynthei. Kata ba ngi nguh ngi dem ïa kata ka lei ïewduh ngi ong. Kiba don mynta ha kane ong ngi u san kur 11 kur, te ngan ïathuh shuwa u san kur ma. U san kur ki long beit u Lyngdoh na ka jait Marbaniang, Myntri Sohtun, Myntri Kurkalang na ka jait Kurkalang, Myntri Nongkhlaw na ka jait Kurkalang bad ma nga Myntri Kharkongor. Ka bynta jong nga ka long ban pom blang. Myntri Nongkhlaw ban kñia ban khriam. Myntri Sohtun ban siang sla, ban siang ïa ki sla. Hangne hapoh ïew kan ïa siang ba ïa kheiñ bad ta ha kiwei ki bynta, to don la jong jong ki bynta. Te bad Myntri Kurkalang ban dung sniang. Te ngi don Myntri pat ban ïarap lang na ki 11 kur, ngi don Myntri Synteng Nongdahar ban bat, ban ïarap ban bat blang. Te ngi don pat hangne ta ki 11 kur ki long kiba Myntri, ngi don Myntri Langstieh, Myntri Kharlukhi, kita ki 11 kur kan. Te Myntri Watyngha, Myntri Kharlang, ta Myntri Mylliem Warjri, Mylliem Mlong. Te Kharmon la lut sita kata ma. Kharmon, Kharmon. Kita Myntri kiba ngi don mynta. Dorbar Raid Mylliem ha Pyrwei ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Syiem Nongsiem uba la ïadon bynta lang bad ngi kum ka Dorbar Raid, uba la kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Ba khamtam ha kane ka lehniam jong une u snem 2023, kumba ka long ha la dep pyndep ha u bnai May ïa ka lehniam hangtei hapoh Lum Shillong bad Mawryngkneng, bad mynta hangne hapoh Ïewduh. Te ngi kum ka Raid Mylliem baroh kawei ngi pynpaw jingsngewnguh ïa u Syiem bad ïa ka Dorbar Hima Mylliem baroh kawei, ïa ki para san kur 11 kur jong ka Raid Mylliem kiba la shim ban pyndep hok ïa la ka jong jong bynta. Ba na ka liang ka Raid ngi wish ba ngi kyrmen ba kane ka jinglehniam kaba long mynta kaba jop, kaba phuh ba phiang, ba ngin sa shem pat ha u snem 2024.